kaba um pat mad. Ngeit ïa uta u briew. Nga ïathuh phi, u Solomon u long kum u Buddha. Solomon u dei u syiem, u dei u khun syiem, khun jong u syiem David. U Buddha u dei u syiem, u dei u khun syiem. U wan na ka longïing kaba da ka ksiar bad ka rupa, u Buddha. U wan na ka ïing kaba don burom. U wan na ka ïing kaba riewspah ha ka por jong u, uta u dei u Buddha. Hynrei phi tip kaei u leh, u ong baroh ka long kaba thala, bym don jingmut. U mih na ïing bad u leit kylla long u briew uba shong wei briew ban wad ïa ka jingmut, ïa ka jingthmu jong ka jingim. U leit, u mih na ïing syiem, u mih na ka ïing kaba don burom ban leit shang wei briew bad ban wad ïa ka jingmut jong ka jingim. Uta u dei u Buddha. Ngeit ïa u Buddha ba ka spah kam dei ka jubab ïa ka jingim. Ngeit ïa u Buddha. Lada phim dei u Khristan, teng teng phi namar ba ngi ïalap na ka Baibl, phi mut tharai ba kata ka dei ka jinghikai jong Khristan. Phim lah pdiang ïa ki kyntien jong u Solomon namar phi tharai ba u Solomon u dei u Khristan. Ngan ïathuh phi, u Solomon u dei u Khristan. Ka shu don ha ka Baibl jong ngi Khristan. Kane ka Baibl Testament Barim jong ngi ki Khristan kam dei ka kot niam jong ngi Khristan, ka dei ka kot niam jong ki Jiw. Solomon um dei u Khristan. Lada phi sngew niam, phi tharai, oh, ka dei jinghikai jong ki Khristan, ngim dei ban ïa sngap mo, namar Solomon dei u Khristan, dei u Khristan Solomon. Dei u Jiw. Buddha um dei u Khristan. So, lada phim ngeit ïa u Solomon, at least ngeit ïa u Buddha. U Solomon ruh u kylli kajuh ka jingkylli kaba u Buddha u kylli. Balei ka jingim ka long kumne, kam don jingmut? Balei ka jingim ka long kumne, sa tang ka jingjynjar? Nga ïoh lut ïa kiei kiei baroh, hynrei ban thiah ngam ïoh thiah ma miet. Kata ka dei kyntien jong u Solomon na kitab Ecclesiastes. Ka long thik kumba wad u Solomon wad ïa ka jingthmu jong ka jingim, ka jingmut jong ka jingim. Kumta ruh Buddha u kylli shaphang ka jingim, ka myntoi aïu kane ka jingim, kaei ka jingmut jong kane ka jingim. Bad u kum u khun syiem u ong, ka jingim ka long kaba thala, ka jingim ka long kaba thylli, ka bym don jingmut ei. Bad u leit shang, u leit ban shong marwei briew, ban wad ïa ka jingthmu jong ka jingim. Balei ka jynjar kane ka jingim? Lada phi ïoh ruh phim don jinghun, lada phi duk ruh phim don jinghun. Kata ka dei ka jingkylli jong u Buddha. Uba ïoh ruh shem jynjar hi, uba duk ruh shem jynjar hi. Kata ka dei ka jingpyrkhat.